kuble ye pi ki parari. Hakatayo baladep ka jingla jongkari ban kenjo syakaway kekerdan kala pendap ingi de ka jingkemen bat jing sngo sarong. Pilayo sngo bakari India kala la ban poi syakatong ban syalan hadu $1 billion kata ka bamut laipo lak klur hakatayo baladep. Habayo sngowi kani hakasien banengkong sngo kumbakani kade ka kam hakayo kakot. Penban kade syapang ka jingla kari India ka balong palat bani kayo kakot. Hakaway kapor kani ka jingsyalan na kari India ka julong $6 billion hateng $6 billion bat hateng pat $4 billion. Henry menta ka kenti kari India kala kenjo syaka $1 billion. Kabamut baka jingdawa yaki mar nari India kala nangkiw habaro kaway kapertay. Kabaar pat kamut baka jingsyalan nari India kala nangklain kat nangmi kisngi. Kabalong ka kubor kabakraw Kari kala syim ka sinjam kabakraw ha kaba ka jingkut jingmut ka kamkraw ban yaki jingpot sniw. Habadon ka jing persyang bajanay miit labat sngi na ka benta ki jingkut jingmut kumta ki ju urlong. Bat ka longru kumju bat ka jing im ki briw. Haba ki jingkut jingmut ki jing persyang ki kamkraw ban yaki jingpot sniw ka jingjob ka juwan haki. Paralok ki mar thamay na keleng kari kila poy syabar jong kari. La ban long ki mar sni na haila kandi ha Assam. Lani ki mar thankti na Osmanabad. Ki so bat ki jhur na Bijapur. Lani ukhawyong na Chandauli. Kajing shalani kini kenang kiw. Phila menta banyo iyo so apricot ne so plom ba paunam ha perthay. Na Ladakh ha Dubai bat ha Saudi Arabia. Pinlap bala shalani ka kaitru na Tamil Nadu. Menta ka jingjob bakraw kadey ki mar thamay. Bala pha syakiri ki bathamay. Kum kanuksa ka benta banengkong ka jingsyalan ya Ukray ne millets bapenmi na Himachal, Uttarakhand mentalala bansyalan sya Denmark. Usok ping na Banganapali bat Subarna Rekha na Krishna bat Chittur district ke jila Andhra Pradesh la syalan syakari South Korea. Usok phan na Tripura la syalan sya London lingba ka lingsuin bada kasien banengkong usok mengkenbeb na Nagaland la syalan sya London. Kumju ru akasien banengkong ukau bana Bhalia Gujarat la syalan sya Kenya bat Sri Lanka. Kumta mentala da pidon sya ki weipat kiri ki mar bala penmi na India pinsayu i kambun omkum menshua. Parlok ka kerteng ka nangjrong bat nangjrong ka jingklain ka bor penmi na lakari kumba klain hi kari India bat ka bor jingklain jongka dei kinong rep, kinong saindur, kinong thainjain, ki barikor, kinong sengkambarit, ki dekhot ke MSME, ki briyo na ki weipat ki jat kamba pher. Kini baro kilong ka bor ka bashisha kari. Namar ka jingtri shitom jongki ka thong bansyalan $1 billion kala urlong bat ngadap de ka jingkmen yakani ka bor ka baklain ki paat kari India. Haka balala ban penrung haki yau ka perthay. Habaman la kinong songsnong kari ki penbanay ki jingmi na kari kumta kam simpor ba ki mar na kari kinrung sya ka perthay. Tungin nang penya yau ki mar lajong bat kentiu ya ka nam ki mar lajong khambun sya shu. Parlok kinong sngap ya ka man ki baat kin sngaw iit bantip baka jingjob kinong seng kambarit jongi halaki jong kan pen sngaw sarong yengi. Mentay kini kinong seng kambarit kila syem ya ka benta bakraw haka sorkar leng baka yau haki internet kum ka nuksa ka government e-market lene jem ka jingtray ka basyay bha leng baki kor ki bor. Hakini ki sisnem balalet leng baka jem portal ka sorkar ka wanra ekimar basyongdor palat silak klur tingka. Kumba iway poin arpusan lak kinong seng kambarit, kinong syong dukan barit na keleng ki benta kari, kila bandi ki mar jongki bet sya ka sorkar. Kaladon ka por hakabatang ki company ki bahe, kila bandi ki mar jongki sya ka sorkar. Penban menta kari, kala kala hakarukom trikam. Kirukom barim kila kala, mentawat kinong syong dukan ki barit ru, kila bandi ki marjong ki sya ka sorkar haka jem portal. Kani-kani kari India bathamay. Omtang baka jingpot sniw ki bakraw, Henry ka pen iru ya ka jingslur ban poy sya ka thong. Haka ba omdon balaju poy menshua. Halor kani ka jingklain ka jingslur, ngi baro kinong India, ngin sala ban kenjo sya ka thong ban long ki bayeng halaki jong ki kijat. Ki parari bei phila banyo i ya ubaba Shivananji haka jingpen kup burom ai kusnam Patma.
Habayu I ke jing klain bat jing syait utemen bala shispa arpun riu snem gerta, baro le se kila ban lengo kum manga. Haba haka shiklip mat ulas dang ban dem haka rukom bala tip kum ke nandi mudra. Ngangu hauni ubaba shivananji kum tu. Baro kerta ba shispa arpun riu snem, bat ke jingkwat jingkia ubaba sivananji, kalong ka benta pedeng ke jingi keren hakari mentah. Ngalayo I shibun kibriu, kila kentho haki social media, ba ubaba sivanan usyait kia kerat, sausya banya kereta jeng u. Shisha ka jing im ubaba sivanan, kalong ka jing ay mensim yang ibaro, nga kitbok ya ui ka jing im ka bejrong. Kidon ki jing sengaw iit, ya ka yoga, bat im ka jing im ba kia kerat. Jibam syarada syatam. Hakariti jongi, ngijukit bok ka shispa snem kum ka jing im ka bakoit kia kerat. Ngin saraki ka World Health Day haka nyoterik uyayong. Menta ka jing perkat kinong India ka koit ke kia, la kalong ka yoga lani ka ayurveda, kalanang kiyo habaro ka way ka pertay. Pila banyo I dang shen ya ka way ka program yoga, bala penlong hakatar, hakatayo baladep. Hakani kinong song na ki shispa khat sautali kiri, kila yashim benta bantaw ya ka world record batamay. Kumjuru ka yo, ka karkhana ayushru kadang kiu bha bat kaya chat. Henrus nem menswa ka yo bayade bat ki dawai ayurveda kalong arpu hajar kelur. Menta ka jingpen mi dawai ayush kala kiu syaka silak saupo hajar kelur tingka. Kabamot ka jingnang kiu kandang beteng hakani kaliang. Haki jing sedang kamru kumju ka ayush kalalong ka bakring bha. Parlok ngala keren bunsin shua bat hadin ka jing sedang kam hakaliang ka koit ke kia. Henry mentapat ngan keren sepi kerpang ya ka kam thamai lani ka ayush startup. Kadon ka startup kapiva ka jingbot jungka kalong haka kerteng hi ka bamut. Kapha pi ka bamut pita bat va ka bamut vata. Kani ka jing sedang kam kadai halor ka rukom bam batay kat kum ka rukom bam jongi. Kadon sa ka waypat ka jing sedang kam balatip kum ka Nirok Street ka rukom ba khamper haka jing sumar ayurveda. Kadai ka bala sandur lang ba ki kor ki bor ban penyeso ya ki briu bat ki doktor ayurveda na keleng ka pertay. Palat sanpo hajar ki doktor ki adon benta hakani. Kumju ka jingmi ka atreya ka jing sedang kam hakaliang ka koit ke kia. Kadai ka bakhmi naphang ya baro ki benta ka jing koit jing kia. Ka aisoril omtang baka ajing syai syapang ka ashwagandha Henry ka kensyawru shibun haki jing penmi ki bakongsan. Ka cure veda kala penmi ya ka dietary supplement na ka benta ya baro da ka bakentup lang ya ki kenbat dawai ka juk menta bat ki barim beja. Parlok ngila syujit tangkat tu kat ni ki kerteng haduk menta. Ka tup kadang jerong kadai ka dak jong ki nongseng kam ke badang kenrau kari India. Bat ki lat batamai lanang penmi hakari India. Ngala kerpat ru ya ki jing sedang kam tamai hakaliang ka koit ke kia bat khamtam haka ayush startup. Kanu ka portal ka bapishna lengba ka internet, ka bapishna, persyang ban penlong ya ka haki jat kitin baro bala itu da ka United Nation. Kidan bun kiri ka pertay haka ba ka kitin English, kamday ka baki keren nes ngutu bha. Kenti wiki jingtip jong pi, da ka babu jingkan ma wiki ni kiri haka jingmut jong pi kumju. Ngangit baka ayush startup, kari India, ringkat ki marba bha shen kan salak ban pendap ya ka pertay baro kaway. Parlok ka jingkot jingkia ka ya jan baru bat ka jinglek khuy. Haka Mann Ki Baat ngiju ya kren ya ka jing persyang jong ki balek khuy. Uway ni kini uswach grahi ude u Chandra Kishore Patil. Usyong usa hanashik ka baha Maharashtra. U Chandra Kishore ula raikut ban lek khuy nadu ka mensim. Ula yang harut kawa Godavari. Bat uyay ay mensim ikibriu ban ombret jabo syakawa. Lada uyo i yanu ki balek jabo uju pensange marmar yaki. U Chandra Kishore uju penlut buun kapor hakani kakam. Hakapor janmit uju lomi kini kinyut baro baki briu ki brat syakawa. Kani kajing persyang u Chandra Kishore kala kenti u kajing pensyai pat ba. Bat ay mensim deru yekiway. Kumju dan sa uway u Swajgrahi u Rahul Maharana na Puri Orissa. U Rahul ujulet si kejakayat pilgrim ki briu hapuri man laga steps ngiu blay. Bat penkuat yaki jabok plastik ki badan hangtu. Wala dapat penkuat palat spak kilo ki jabok plastik haduk mentah. Lakalong yau Rahul na Puri ne u Chandra Kishore na Nashik ki ajing hikai shibun yangi. Kum ki nongsong snong kini baro ki jing persyang ki yarap ru ban im kiak keran. Ki parari jonga
aling ini keren syapang umupatam Shri Narayananji na Kerala. Ulas dang ye ka project bala ai kerteng Pots of Water of Life. Ukiu kra ka ke jingim. Haba pitip syapang gani ka project pin sa perkhat ba pleng kade ka kam ba itanat shisha. Parlok umupatam Shri Narayananji upenya ya ka jingela pajba banya sami ki kiu kra kendo knang ba kimrat bat kisim kin ammat ya ka jingkerdu haka por liur. Ka ayom liur mau ujus ngausi banyu ya kani ka jing kimrat bat kisim. Kumta ula perkhat ba balai sedang da ka ba sami ki kiu kra kendo knang ba kiwe ken hap tang ban su pendap hakini ki kiu kra. Fin sa lengo ban tip bakini ki kiu kra balasam du Narayananji kila jantam ya ka shilak tali. Hakani ka jingela pajba unsa sam ya kini ki kiu kra ba shilak syaka Sabarmati Ashram balaseng da Gandhiji. Mentah haba ka por liur kalawan ka kamu Narayan kan ay mensi mengi baro bangin sa penbiang ya kimrat berkisim hakani ka por liur. Parlok nga kwa aro ban kerpat ikinong sngap ka Mann Ki Baat ban penken mawi kini ki jingkut jingmut jangi. Ka ei ka bang ngila ban le ban tengkai man ki sin jaw jong ka ngidon kam ban le ya kata. Nalor kani ngidon kamru ban pai khmat syaka ba pen baha biang ya ka Ka baju pendan kam haki ying kisem la ban bu haki kiukra na ka benta ban ai sentiu bat jur. Dei ban pendan kam biang ya ka. Da ki jing persang ki barit ngila ban le kumni halaki ying. Urahim Das ji haki spa snem ba menshua na ka benta ka wei ka kam mula Rahiman pani rakhiye bin pani sab sun. Bat hakani ka kam tengka ya ka ngadon ka jingkermen na ki khna kumbalong ki khna ya ka jing ya ki ban le khui kila ban yarap ban tengka ya ka daka balong ki shipai Parlok ka jing tengka ya ka bat jing penne ikitelong hakari jongi kalalong shibenta ka mariang nadu ki spa snem menshua. Ngasngo kemen babun ki brio hakari kila penlong ka jing tengkai kum ka thong haka jing Kum uparlok jangi Arun Krishnamurti na Chennai bayat yalap syapang ka jing pen khut ya ki pung bat ki wa haka than jong Ula shim ka jing kit kli ban pen khut ya palat si spa san poteli ki pung bat ki wa bat ulala ban job ya kani. Kum juru urohan kale na ubana Maharashtra ubatrei kumu HR ula yat ban yalap pajba ban yada penne ki spa teli ki pung mau kendon ha Maharashtra ki babun na kini ki pung mau kendon ki de ki balada ki spa snem ki balong kum ki dak jingsa nam. Ka Bansilal Petwell ha Secunderabad kade ka wei na kini ki pung mau kendon. Namar ka jingsha ino ki bada ki snem kini ki pung mau kendon latap da ka kiti bat ki jabo. Henry menta kani ka jingel apat pa ban pen ki imbiang ye kini ki pung layo ka jingi shim benta ki pat pa. Parlok ngalawan na ka jela ka badan bun sien ka jingkerdu ka Ha Gujarat kini ki pung mau kendon la jutip ki kum ki vav. Ki vav ki long ka benta bakongsan na ka jela kum ha Gujarat. Ka jal mandir scheme kala shim ka benta bakongsan ha ka ba penne pensa kini ki pung mau kendon. Bun teli kini ki pung mau kendon la pen ki imbiang ha ka jela Gujarat. Kani kala yarap ban kentiwi ka jingkiu jong ka hakini ki jaka. Piru phila banile kum kini ki jingela pajba halaki jong ki thany. La kalong ka batei nishna ya ki den lani ka jing tengkai slab. Rengkat ka jingi trailang ni naladi shimen kalong ka badon kambha hakini ka benta. Kumbah nyup santli ki Amrit Sarovar la banshna haman laki district jongkari hakatamasa Amrit Festival of Independence. Katukat ni ki pung balarim anla ban pen bahapat daka batei thmai. Nga kermen skem ba pinya persyang baha hakani ka benta. Ki parari jonga kawai ka ba itanat baha ka Mann Ki Baat kalong banga yo ka khubor na pi haki jat tin ki ba pher. Ki ba bun ki briu ki la pha ki khubor ki ba shukran kumju haka MyGov. Ka kolshor kari India ka jat tin ba pher bangi kren ka rukom bam rukom di baru kini ki jinge pher kalong ka borba. Na mi ngi shadu sep ngi na shate shadu shati kadai ka ni ka jinge pher ka batte song yengi ka wei kari India ka ba biang tam. Baru ki jingdon ka menor bat ki khana tangru kila no sinyang bha shagani. Phila ban lungo balinga ongkum taye phi ka daw kadai ka Madhavpur Mela. Hangno kani ka Madhavpur Mela ka julong balai la penlong bat ka ei ka jinge dei shagani ka jinge pher kari India. Kinong sngap ka Mann Ki Baat kin shem kani ka basngo tanat bha. Parlok ka Madhavpur Mela laju penlong hakasnong Madhavpur hajan ka Duriapur Bandar haka jela Gujarat. Kadairu ka bayasno bat ka phang mi ngi kari India
phila ban muddur kumno kata kala banlong ka juba pekani ka wan hi nakakhana tangi berim baja layatu bahaki hajar snem menshwa ublei krishna ulai poikha bat ka rukmani ka khuns im ka than chate lammingi ka jingitho shongkurim kalalonga madhapur jong ka bandar bat kum kadak kani ka jing shongkurim wat hadu menta kani ka tamasa madhapur laju penlong hangne kani ka jing yedei bajliu hapdeng ka mingi bat sepngi kani ka khana pateng jongi ringkat ka jing persyang bat ka por jong ki briu menta lanang pendap ru ki ki bathmai hangne ka tamasa hamadhapur hakajaka jongi nakaliang ki khun kintei laju tip kum ki gharati bat menta shibun ki gharati na ki than chate lammingi kilasdang banwan shakani ka tamasa ki riudon sap na baro ki jela ka than chate lammingi kilasdang banwan cha madhapur nakabanta ka tamasa ka bane hadu shitayo ki riudon sap ki kamshna ne ki thain de kikti ki jiwan bat ka jing itanat kani ka tamasa kalalong kham khrau shu hakashitayo ka jing ye khle ki kolshor ka mingi bat sepngi kari India hakani ka tamasa madhapur kalalong ka nuksa ka babha shapang ka ek bharat shreshta bharat ngakarpat epi baro banya puli pantip shapang gani ka tamasa ki parari jonga ka amrit mahotsav ka jinglait luit kari ka dei menta ka nuksa ka jinge shimmenta paitba kindiat sngi menshwa haka arpulai tarik uluber shibun ki jingra ke kalalong haki benta ba pher kari haka sngi rakhe ya ka shahid diwas lane ka martyrs day kari ka kanmaw ki klawat jongka jingyo light luit kari hakaju ka sngi ngalayo kalat ban pli ya ka biplobi Bharat Gallery ha Victoria Memorial Kolkata kani kadi ka jaka pen inam bakerpang hakahi ka ba aiburam ya kinong yele light luit kari ki bashlur la phiyo kalat phidi ban let shakani ka jaka ban khmi daladi hi parlok hau banai yayong ngin saraki ka lengkhu sngi kha ki arngut ki riukraw ki balano shibun e usinyang haka imlang sa alang gari India kini ki riukraw kilong Mahatma Phule bat Baba Saheb Ambedkar kalengkhu sngi kha Mahatma Phule kadai haka khatwei tarik uyayong bat ngin raki kalengkhu sngi kha Baba Saheb bat haka khatsau tarik uyayong kini baro arngut kilayele eka jingele bokraw persha eka jing nyobeng bat jing sha-liang Mahatma Phule ula pli ka skul na ka benta ki khun kintei hakitu ki por ula kren persha ro eka jing penya ki khun kintei ula yala pajba ro bunsin ban light na ka jing kerdu parlok ka jingbu kanmaw eka kerteng ka Savitribai Phule ru kalong ka badon kamha habay kren yau Mahatma Phule ka Savitribai Phule kala shim ka benta bakraw haka baseng ye kiseng bhalang bapher kum ka nong hikai ka nong tre mansngo bha ka ju kersiu ke imlang salang bat ka ju ai mensim rengkat lang kila seng ye ka Satya Shodhak Samaj la persyang ru ban penkup bor ye ki briu ngila ban yu ishai bha ye ka jingtre kam Mahatma Phule hakikam Baba Saheb Ambedkar uju ong ru ba ka roi ka par jong ka no ke imlang salang an la ban lap da ka ba khmi ye ka jing im ki kintei kata ka imlang salang da ka ba yo mensim na ka jing im Mahatma Phule Savitribai Phule bat Baba Saheb Ambedkar nga kerpat ya baro ki kimi ki pa bat ki nong sumar ban hikai ki khun kintei khanang ban kintiu ka jing penrung ki kintei ki skul ka kanya shiksha pravesh utsav kalasdang ha ki khindiat sngi ka ba ka jing tmu kalong ban walam biang ki khun kintei ki bala ino ki jing puli na ki daw babun parlok ngilong ki ba donbok shibun bangi yo kalat ban trei na ka banta ka 5 tir ka ba ye trei lang bat Baba Saheb lakalong hakajaka balakha ya hamaho chatia bhumi ha Mumbai lane haying jong ha London ka jingsdang gajaka ha Nagpur lane naka Baba Saheb maha parinirvana sthal ha Delhi ngala yo lat ban le jingo ekini baro ki jaka ya pilgrim nga kentu ikinong sngap ya ka Mann Ki Baat ban le jingo ikijaka badon ka jingye dei bat Mahatma Phule Savitribai Phule bat Baba Saheb Ambedkar pinyo shibun ki jing mentoy ki parari jonga hakani ka Mann Ki Baat program ngila kren ru halor bon tli ki tamasa kin nangwan hau banai banwan kindiat sngi nang ni kadai ka sngi le niam ka navratri haka navratri ngi sha jing it ngi bot ya ka shakti ne ka bor ngi mani ka shakti ka bor ka bamot kata kadai ka kolshor jongi ka ba hikai yengi ya ka jingkemen bat jingyada kumju ka jingyele ban ker bat ka jingyada kadai shibenta ka tamasa jongi
Kumta ke Navratri kalalong bunsin ke Bakirpang yang baro. Kadonru ke tamasa jong ke Gudi Padwa hakas basdang ke Navratri. Kasngi Easter ru kawan hau benai yayong, bat kisngi kentang ke Ramadan ru kilasdang. Tuang ini rakhi kini ke jingle niam, da ke bayi snok tilang, ban penklain, ke jingi pher kari India. Kani kalong ke jing angnut jong baro. Tangkat ni na kabenta ke Man Ki Baat ke bamenta ke kenti. Ngin saya syembiang hau benai banwan, rengkat ki mat batemai. Kublai shibut.